uday ban kiu uday ban em ubari jingri uday ban em ubakai kayo uday ban he komno kan he kayo haba kamdon ka kamai ka kaji ka babiang lada ka rap kala klang lada ka kamri jingri kala klang lada ki kontrakto kala yo kam yo jam o kani ka yo smith kan he susu namar bale lada ngalak tang ka kamai kaji ngalek sedukan ngamut bantit ya ka wei ka tiar mlapoy tu po dukan ngai se ka wei ka tiar bangadon pisanga tit laga tit lang no o ka kiu ka khai ka pateng ndrei menta ka hiar namar ka don ka jing hiar haka kamai ka kaji lada ki patba hagari shisha ki snotho ya ka ega jing thmu ka ba khoj ka jungi ngamar tetien ba menta kin ailat ya ka voice of the people party namar ka tadau ka arsan tarik ka sngira pra jong ka party ka rally ra pra kalong ka don kambang ni ka sni nyimpni ba on do kata haga ba madan kan ong ba ka voice of the people party kanyo ya ka jingjop ka ba don burom bat ngin job lagi bebun ki constituency ko ki pa bat kin mau ka history ki longdien mandin ken sai thu khana dei ka nong krem ken me ka ba stang ban jit no mi khmat da ka ba klem be ya ka pisa lada dei ba ka nong krem ka bi pisa kata ngila du yau tau nong lam ubo gordo ka ri jumi ka long bu dei mar ka nong krem o ka nong krem kandan hante hakler do jong ka puram jong kani ka puram ka bangin sa thau bat bangin sa ai hapring ji kom ka jai madu ko ki pai babi namar ka tarau ini pertalang bat nga kani ka por laisien laiwat ya kani ka sharp jong ka party ka ji bat nga dang scam nin lek shala ki yin kisam nin bo jing duai how play bo play on bat scamming kan mau ho nin duai ka jing job ni te bangin job ndrai duai na ka menda Doi nagamenta Joe Biden, doi nagamenta ka voice of the people party. Ba anda nila job, anda ublay ula pin job yingi bangin yang scam hangan dengan nongrim ka bangila kulari piki pait ba banginum hap sagadiang nginum hap sagamon ndre ublay un kersan bor yingi bangila sisaken pantau ya kata ke history. O nga yaladi ngam jus ngautanat bagi priu kin pinyasri menga batnu nga ong ba nga kwa bagi priu kin tip yang komio arden idol laga jongan nongren ngan thau laga jonga istri wan sini badmenta ini pertalang hagan ega por laisian lewat bak swab ala lebih dipat ba on hinasat ini pertalang hagan ega por rengkat tadi play on kurku yapi kalong ngejing doi kejo apsa dia up kalong ngejing doi kejo bau play amdia kalong ngejing doi kejo bau play on NOEP yaga way pakaway kalong ni on the play kala talenti on the kurku yapi meitwe kenang banginyo yaga jing kurku kaba bahatam mga kumubriw nganong la ban play kalinti laraw play ukhang kalinti namar kata raw kan ko jingdoi ko janga bo play un play kalinti nangam ta jungi ano la bu ya ka por ono la bu ya kata ka pentai ni bangin sinshar ya ngali kari ka ba e ka doi u play bagi ba thumu sneu ki ba thumu perkhat da kumne da kumtai kinom la dan lele ru em ban pen sneu ya ka jia lenti ko aman dan maro bala ban sneu ya ka jia lenti ko play un kui pi paro kumlei shibun kumlei shiha jango kumlei shibun kumlei shiha jango yana tak kita kata jirai jong keparti kejungi kumlei shibun kumlei shiha jango anak kata jirai Tuan keling cepai kain kacing ya cepai halar kana kacing yalang tamen. Kacing pun berkat ini teman-teman. Kena deh sekarang nama kan ke bendro kan ke kacing dia tuh kan kami ke yang lewat. Istilah lang ke kita itu. Istilah. Istilah itu.